gede I Miss Island Tiwan mentang pediang subhai pi sya kani ka benta ka baar jong ka Hindi online class. Hakani ka kelas ka bamenta ngini pulih ya kani ka kentian ka baong Hindi shabd. Ngan ong biang Hindi shabd. Ka bamot hakaktin khasi ki kentian ha ka Hindi. But ha ka English pan Hindi words. Kakentian kaba ai mentahang ni ong jite raho ngan ong biang sesisian jite raho haka khasi ong im shong pra shong shang haka English pan ong bless you jite raho kamut bless you. Kakentian kaba buat hang ni janam din ngan ong biang sesisian janam din ha kaktian khasi ong sikha ha kaktian English pan ong birthday janam din kamut ka birthday. Mentahang ni ngini puli yaki kentian ki badai syapangka senem thamai lanika New Year ka bangi ong ha kaktian English. Kakentian hang ni ko ong ek sal ngan ong biang sesisian ek sal ha kaktian khasi ngi ong shisnem but ha kaktian English pat ngi ong 1 year ek sal kamut 1 year. Kakentian kababut hang ni ko ong nav verse ngan ong biang sesisian nav verse kabamut snem thamai but ha ka English pat ngi ong New Year. Kakentian kababuat hang ni ko ong kia ngan ong biang sesisian kia ha kaktian khasi ngi ong kai but ha kaktian English pat ngi ong what. Kani kakentian kababuat mentapan ko ong kshama ngan ong biang sesisian kshama ha ka khasi ngi ong maap but ha ka English ngi ong sorry. Kakentian hang ni menta ko ong Hey Bhagwan ngan ong biang sesisian Hey Bhagwan ha ka khasi pat ngi ong wow kublay but ha ka English ngi ong oh God. Kani ka dur kapen I lani ka kedaw lani batay ya katu kakentian kaba ngaladep ban penpuli pi mentan lani ha ka kaktian English ngi juong ya ki action word. Kakentian kababuat kon jane ngan ong biang sesisian kon jane ha kaktian khasi ngi ong mano bantip ha kaktian English pan ngi ong who knows kon kamut mano jane kamut tip kon jane kabamut who knows ha kani kadurru ni pen I ya kata ka action word kabangi batay ba mano bantip. Kakentian mentahang ni ko ong Bhagwan jane ngan ong biang sesisian Bhagwan jane ha kaktian khasi ngi ong ublay ubatip ha kaktian English pan God knows ngan ong biang sesisian Bhagwan jane hang ni Bhagwan kamut ublay jane kamut batip. Taka kentian kababuat mentahang ni ko ong jaldi karo
ngan ong biang sa sisien jaldi karo hakak tien khasi ngi ong le kloy bat hakak tien English pan ngi ong do fast hang ni jaldi kamot fast karo kamot do hakan ni kadur menta nyu i bakatho be careful kamot ya kane ka kantien ngi shay wa haki kanja signboard lani ngi shay ta hakan no ka jaka kabangi haban husyar ba tamantang ini puli ya kane ka kantien hindi ka baong sambhal ke ngan ong biang sa sisien sambhal ke hakak tien khasi kamot husyar bat hakak tien English kamot be careful sambhal ke kamot be careful ta saka kantien ka babut khush raho ngan ong biang sa sisien khush raho haka khasi ngi ong im kemen bat hakak tien English pat ngi ong be happy hani khush kamot happy kakentian kababuat mentahang ni ngi ong hua ngan ong biang sa sisien hua ha kakentian khasi ngi ong jia ha ka English pat ngi ong happened hua kamot happened lani ha ka khasi ngi ong jia kakentian kababuat hang ni ngi ong baje nang taha ka khasi ngi ong por ha ka English ngi ong time ha ka ni ka dur kapen i ya ka dur jong ka baji ka babatay ya ka por kakentian ka batho mentahang ni ka ong mujhe ngan ong biang sa sisien mujhe haka khasi ngi ong yanga bat haka English pan myself mujhe kamot myself kakentian ka babot hang ni ka ong bat ngan ong biang sa sisien bat haka khasi ngi ong kren bat haka English pan ngi ong talk bat kamot talk lani haka khasi ngi ong kren kakentian hang ni ka ong kum ni cinta ngan ong biang sa sisien cinta haka tien khasi ngi ong khuslai bat haka tien English pat ngi ong worry cinta kamot worry hakan ya kakentian kababut pan ngi ong ut ngan ong biang sa sisien ut hakaktian khasi ngi ong ke bat hakaktian English pan ngi ong wake up ngan ong biang sa sisien ut kamot ke lani wake up to kina mentang ina poi sya ka benta ka bakut ti mentang ina sangi no hang ni ngien se beteng pat ha ko ka class ko ble shibul